Ka Pakistan ka la pynkheiñ ïa ka soskular sangeh ïasiat da kaba la synreit kuli tyngeh ha ki bynta jong ka Line of Control, LOC, ha kiba bun bah ki jaka ha Jammu and Kashmir, kynthup ïa ka nongbah Srinagar, ha Punjab bad ha Rajasthan ruh, bad katei ka dei hadien ba ki artylli ki ri ki la mynjur ban sangeh ïasiat ha ka por 5 baje mynta ka janmiet. La bthah ïa ki shipai khappud ba kin ther kylla da kaba tyngeh, ong ki lad khubor. La ïohsngew ïa kiba bun ki jingbthei kiba jur ha Srinagar bad la maham ïa ki paidbah ba kin long kiba husiar bad la pynlip ding ruh ha baroh kawei ka thaiñ. Ha kawei ka khubor la ïathuh ba la siat ïa uwei u drone ha Pokhran ha Rajasthan bad kumjuh ha Baramulla ha Kashmir. Ki shipai Pakistan ki la synreit kuli ruh ha Akhnoor, Rajouri bad ha RS Pura sector bad nangta ha Pallanwala sector jong ka Jammu. Ha Baramulla la siat pynïap ïa uwei u drone bad la ïohi ïa ka liengsuiñ khlem nongñiah, Unmanned Aerial Vehicle, UAVs. Ka jingpynlip ding ka dang ïai bteng ha Baramulla bad ha Srinagar, bad don ruh kiba ïohi ïa ki drone kiba her ha Rajouri bad la pynpah siren ban maham ïa ki paidbah kiba don ha Samba district jong Jammu. Ha Punjab la ïohi ïa u drone ha Gurdaspur, Faridkot, Firozpur, Pathankot, Hoshiarpur, Jalandhar bad ha Faridkot. Ki bor sorkar ki la bthah ïa ki paidbah Jalandhar bad Ludhiana ba kin phikir bha ïa lade bad ba kin pynlip ding ruh.